boleh buat dua. Boleh Firo. Ngayu Firo Fidang sedap yo award mah. Nampak film mah. Kata kas ngima ngayak kan. Ngai Firo Phi yo kata ka award best actress. Te ngai Phi ba kata ka ngi ba Phi yo award. Boleh Phi Yam jikmen nama ba kadai first time nga bangan yo personal award kan ngasi yo higi tu ceki music video tama sen konkret mah ya Piro kum juga Piro best supporting actor mah ngar yo kan tang ba poi pakata ka nga sulong dengeng ngaklem yam kum Phi ngar kam tip tamba lang jikmen ma lang kum yam kata hi ting ka film ayu ka ban mi mentama din kata ka jingyo award Jofi te dak film tamain ban mi mentain sa permission ya ke film kini. Film kini setenat mah. Ikap ni man long kini. Ikap boleh ikap. Wah. Temain lah dan mah. Dan mah clear lah selen. Long kini hikin long kini kau mengi temon. Long show mah. Di mana-mana ba ak untuk film kini. Kata ka film lah ak Pira dok tedong. Ta Wan Rida penrup. Tenang ta ine jing ai timung. Tenata snalat. Tadon ki artis ki ba khampang pau shu kata ka film tengam dekan mau namar badan ki artis batamai ro tengar nga aklang kata ka film kini te ngin permission apa video cinema hon te naso ki ban release no ya ka trailer hoi ka ngin release kumba ngiyo ega jingtip ang live way tarik mentau benai ta ha ka shwas emli production how san baje shaneng ki ang te prolog sepet ya kan ke trailer jak film kini ha ka chwa semli film production ha san baje janmin right ke jing right kum ka jing right ni ke film ka don ke jing right kadon ke jing right tharai ke jing right ta ngin setip kata ka sngi live way trick ma kana trick kin pen mi kenya kata ka ban release ya kata ka jing right buat film bentalang kata ka jing right ngadon ngala syat bahal badut de blada fikok pe badut de stay tune mah kata kacing ban film kini tang nak keteng dulu langsung kan depa mak kini ngin dan kam try ban batai details sama kun bangi tip ka khasi jengi kini udeu bakong san ka yeng asem de blada fikok ban pej ya kan film kini de sawan pej hapo biju cinema hall Shillong bat hajwai ram ki ong kin pen mi ha kejuk ka tarik mah ha Shillong bat ha jawai sngo tenat mah ba chua sim di film production kala pen mi ya ka film kini kin sa pen mi no ka film kini de kalong rukum si benta ban ai jikai ya ngi khasi ma ukni kodor hadu kat no ti lada fikwa ban pej ya ka jing kodor jong kini te fila ban wan pej ya kan ka film kini hapo biju cinema hall Shillong ba de kita tarik ngin sa pentep anda layo tarik napo biju namar kenang bantip ke ega bor jong ukni ma kene ka film kini ka film ka de ka wei kum gamba pen ken mau biang yangi yo la se teng teng ha ka jup menta ngila klet ya ka bor jong ukni henrei ka ukni hi udei ba hakli do agane ka yeng ka sem kham tam agane ka rikhasi jongi kade ka long ka jaj kenja jongi ma ukni udei ba koridor tam ka kam jong u te ban patai palat ke ka bor jong ukni nim kwa ban patai do kata ta namar baro philatip hi ka bor jong ukni ta ka daw pide ban wan ma chapo cinema ban sakhi hi dalade ban pe chapam ke kata film kini ma kalong kumno te malu mala pila trai ban batai ha kan tarik ni banai yu te kat kum ga jingyo ban ye kren ban ki try cinema ki ngi up ye ka tarik try ngila ban yo ban release ho banai September mentai hiusnem dan release na apa biju cinema sakawai ro ngim dei baklet ding ben ngin IAP dap kham biang shu kata ka jing tip mo chang kata kene ka film kini bala shoot edit but direct dai kiki karot kumba pitip kiki karot akan ka ne jela jangi balong iwe isamlai batriam ban shoot film ban edit film te try kiki don bon baki nong kersan ma te kumba pikwa kumno ki kam jongim kiki karot te kene ka film kini ru dei bala shoot ba direct dai kiki karot ma
So tenat no. Kumbala dep ko borsing barok le it ma ta bila ti ni kam jong kiki tengi ajing ro ma ngi kemen don kum kini ba mi akasaw agane ka jala jong ngi ma ta kane ka dai hok hi ta ka daw nagaliang ka sarkar ko ya i ta bala mi kini ki sap ki phong ma kala yarab ya kinang sna film ma kane ka dai ka ayu indai lang ngi yo i kala yarab ki benta ma ani bas ngau tenat sibon Kamar kan ka film ka de ba ai grand da ka lu me galaya de. Ai cakat kum ka jingi kren but dertoil ong bala ai jingi rap ma ban gran hello mekalia Ka grand lu me. trai la bona ba yo ya to gran ma don bok kin pen don kam hok ma ya to ka gran kenang bangir ngi yo lat te kum aktor ban an nama la daki producer ki director ki ja tengi leishan ayam Ka de. to try truk uja tingi driver gi handyman temo lakut ke nyumyo suban nya truk ban long handyman tingi ro phi ban ngai ngi long driver ngi long handyman temo la da producer o director ki ja temo ngi le ta la ja ma Habai ku beli ka hello megalayar. habai ku beli hello meghalaya ro dan bagan ga grants ma ga ba ai ga sarkar ma meghalaya te katai ngi kwa ma kanang ba ya kiulang ma ga film industry la da ki ya try hop ma ada gajing ya try lang teamwork ang budon kami Te badu te ngamla up shoot kata ka film kini bahkan permi te ngas an update country film to ka live wait terek abad pelai ka trailer ngan syang baik ngan play baik ke komputer ngan update ya ka trailer jag ibadu jo ka film kini te perlak thiru sakama ban pe ya ka trailer jag film kini ha ka live wait terek mentau bana Julai apa ka chwas ini film production nai ab baro sisngi nakasan beje jan met cheneng pila ban pe nama pi ab baro sisngi ru kamentoy san beje jan met cheneng pila ban klik ban pe ya ka trailer jang film kini ku boleh sibun ta ku boleh sibon ya pi